ngadap laga jingkemen ga bakra do kata basta si sien ni ga por yo ni ga lat ban sam ni ga khubor happening jongpi bangangit ni ga khubor kan da long ga khubor jong jing aimen sim yang ilang wi baro ani ga da long ga jing ga khui fi ni ga por man ta nga kwa ban kren ni ga khubor ba ga long ba kwa ban pen kan mau si sien ba ka barang ya ga kali ga tayar ga puncture ba bala puncture ga ni ga tayar ilang mudur ba ka biang Ndre fladung nar, mudung nar kalapay katayar, bakumtangi hapan bujuli, ya gata katayar. But kumbaga kali ka puncture, kaset puncture, wateng kumbangi slow baga nung puncture, ndre ka puncture. Kalau ko bujug ka jing imbriyo ka jongi, uay baklem puncture. Baro ang ila puncture, baro ang ila bakla, baro ang ila hap na kataga, uram ka jong blay. Pat ya ka bangi ila. So see you trying la puncture ke chim ke jong la na preng jong pi la puncture bon do la pat ke chim ke jong pi la pat ke download ke man sim ke jong pi leng ba ka jia ka ba la ja ke je ke jong pi rei ha ba puncture kam dei bang in chu e la ke e kom to ban ya la ka ya en rei ha ba puncture dan kam man bujli la ya la ka ya ha ba la puncture ke tayar kamu ke tayar kan do ke rim kan do ke tayar ke kali ru kan do tadeng time ke kwa apnong ifi ke sngi ba Pi snow ila day ba fila puncture ka jing Mday ba pin chu ya sa aba fila puncture Ni bakla ka jing ni duna ba ka jing ni dan bet ka ka jing hap ka jing ka jongi Nang kwa ba nong ifi aba pi hap ya ban bujli no iya kata ka puncture ka jong pi da ka batmai ba ding ta kwa ba nong ifi ang ni ka sngi ka mental da fila puncture ka jing kala no bujli no ai no da ka batmai ba ka ta ka long Padiang yu try ka jim ka jong pi. Padu padiang yu jisu, babal ka ong kita ba unle ki ba tmai. Ya ba finang laban continue ba laban ya ang ka jim mar klema ka jim ka jong pi kan jot. Kumba ka tayar kan jot la dam bujli ya ka ya la ka ya jubor pi. Pentelun la ka pentelun jubor kan pat kan do kan pra kan jot not. Tagaday ka tala da ka jim ka jong pi ka sngi ka tapi snow. Kumba kala jot kala pat kala pra fila puncture ka jim fila bakla ka jim la daga de ga marriage ka jongpi la de ha ka jinga de ka jongpi ayeng asam la ne fila bakla ha ka bam ka di fila le ka no kam ka basneo ka jim ka jongpi fila kum tampot pi fila kum hap ha ka ta ka jinglong samla ka jongpi ba la da fila puncture lu da gi ka jingim fila bakla lu da gi ka jingim Kwa ba nong ifi na ya kumta penbet no ya ka jingim penbet no bujli no ya ka ta ka bajot da ka batmai ba ka ta ka barim ai ba kan let no padiang ya ka ni ka batmai ba wala ban ai ka batmai fi de tang jisu ka babal ka ong ka ta kumta la daw ay dan ho chris ulong jing tao batmai ki ki barim ka do no akmi ki baro ki jalong tmai ba ka de ka ta kwa ba nong ifi ka ni ka si wanom ya jubor haba pipi la puncture ha ka jingim ni chongpi padiang yu try Kani ka jingim ka ba finyo tmai am ka de ka ba ha do kata utrai udan ka jingim ka jongpi wat tenteng fila bu spare uru shim ya kata ka spare tenteng film sodan kamru yo bleh na ka no fi pendat no do ha ka jingim ka jongpi pediang yo bar union ai bor fi fila ban ya kelenti ka jangai ha ba deng ta ha ba yo try ka jingim ka jongpi nang ni shakmat ngangat am fi ya ba do kanam puncture show lano ru ka babal ka ongi kata Ode ublay wa ai bor ya kita ki ba small white na puli na Isaiah kala nong ka ba Sao Paulo ka ba kun dai wa ai bor kita ki ba small white but ya kita ki bamdan ka bor open roy ka bon on ka tin ka jong blay aning da pio you try hakmi unle ki ba tmai ha ka jim ka jong fi ka bible ka unle ha do ba pinda tik ya ka ta finda easy shay ka ta wa ka ne ka jim ka jot kan kala long tmai Babal ka on katangan pelong ka lenti ka riklaw la fi snow kung papimdan lenti show. Anda try on along mga lenti. Isno piya ada ka lenti ka terkong ba ka jim ka jongpi na sabar de pi po samar ki pi I kung bakamen re tit ang opi. Ka no ba ka ta doon jongpi ka snow si. Tang fi snow ran met men pau ka jing snow si tang fi snow ran met men pau ya ka jing yam ka jongpi. Ya ka jing leng po jongpi fi snow ran fi shu Peniel dia fi kemen refim kemen. Dengan pa ba fi ka de ski. Try pa ban ai fi ta ka kemen ka bisha. Kwa ban ai fi ta ka jingsuk ka bisha. Ta da wong ka jingsuk ka jonga nga I no fi ka jingsuk ka jonga nga ai fi.
kumbaga percaya ke ain dengan ain manga ipi. Ada yang terlalu filap yang you try video saya tak jing sep kaba palat. Jaga jing champagne baru video saya tak jing kemen kaba kat ke jing kemen sisa. Dan bala ban replace ya kata. Daga no jang kani ke percaya. Api you try. Kaba ong ipi. Yo ya kaba tmai. GM ke jong fi kalapang cha pendat nak do Jesus Christ. Ai bun rung pok ka do no cha fi. Ai bun yo ya pi. Ang nget ke GM ke jong fi kan long ke GM. Ka badap biang na maruong. Ang wan man ai ke GM fi yo ka hai rup ya ka. Pa nong tu wan om tang bu tu ong ke tin ke jong blai henry ban penyap ban penjot. Dengan lawan bakin yo ke GM bakin yo ka hai rup ya ka. Usaitan wan bantu. Wan ban luti. Kidan ki kali mentalim dia tambah ki pangcar haba ki pak deh. Kinong tu ki wan baki loit no ru ida kataya. Kakali ki namla ban yat klan kataya. Baga de kata ubri namla ban yat klan bleh. Ada yang ta pino namla ban yat klan u Jisu. Maru Jisu klan syai kata ong klan manga pimla ban le e ru ab. Ada yang ta bina pule ka gospel ke jong Yohanes klan nong ka bakat san na do ka basan na do ba nyo ka klan ni kata. Try on klemanga pimla ban le e ru ab. Tadeng tala da fila satu hau syaitan pi slow bak tegi kijat jong pi dan syu pim slow kumba pim la syu ban yat pi slow kumba pim la syu man continue gene ke GM bo syaitan teng wong la biang gak ni ke jenjar pelat gene ke GM ke jong pi bhaga ba pi le describe no iladi ndi describe ka mut ba penyap no iladi ba le penjat no senan iladi ba sedien pasi ne commit suicide mo dan kita suicidal thoughts ru api pi slow kumba pim dan syu ya kita kijat ba pin yat Ufaitan lalu tiang re kwa badong ifi uji su ongan pelong kalenti hagata gari klau urai ma u ya kita kijat ki batmai ifi un pelong ma u ru ta kalenti ki batmai na gam taga jing jafi kwa badong ifi gane gaski what you do jing karamen haba ka jing em ga jong pi so kum bala sha lu ti lut pi so kum bom dan show kita ki kijat ba pi pinyai dan lenti show kelakut kalakut lut kita ki jing temu ki jong pi le kita ki jing perkat ki jong pi pisno kum bala do jing kermen lut pi mi issue ta galenti pisno be bala poi ha ga bakut pi la poi ha ga ta ga dead end jong ga jing em ai pa ban ong fi bo travel pisno kum ba pila pongchor ta ga jing em ga jong pi pisno kum ba ta ga jing em ga jong pi kam poi shu shano pisno ba pila jat shisha no ya pa ban ong fi bo jisu ong jar bo wan shana da lele ru nanam kan tat yo shaba Yohanes no man riu khat lai kunyo ka kran ni kata ding tala da pi wan si sha shu trai onum kan tat fi la fi jat kan no fi la pongchor ga GM ga jong fi wan khnang da ga ban ta jong fi wan khnang man yarap fi man pen yang fi man pen ya fi bat ya ka ban ai bat ya fi ya ka ga GM ka ba tmai ka GM ka ba bam jikat ka GM ka ba dap da ka jing sup ba dap da ka jing kemen wan ban ai ka ta ka hima ga jong u ya fi ka hima ka ba long ko hok ka jong u ka jing sup ba ga jing kemen Tadi kita kuat ban. I mesti lepi gini ke skill amba gini ke klien. Ban nget ba nang yo bor pinang yo. Nak jim perslek no try. Nang nget nang ni sekmat. Pila ban le ki ba film patu la ban le meno. Bat pinda yu iru ki ba kraw ya ka bol try un le ke jim ki jampi. U dan u jisun. U dan ma u. Kadang ta tikinawi ba jim ke jampi kan poi ka thong ka bol try la bu ya pi. Ada yang tak dan you jisu ke GM ke jampi. Ini ya bakut ke GM jampi kan mombel. Kamu say so kamu manha. Kamu karoi. Kamu lakar ku si syahadut datang apa. Ada yang tak ublay temu ban kaku ifi. Ada yang tak temu ban le bahaya pi. Ban le gi kamba gi kam gi bapala ke GM ke jampi. Kamu temu ketiang you. Pinyo diang nomor finom yo tan nawe. Finom yo tan nawe di tamu jisu. Tadi kapor ngak wa ban dua ya pi. Ngay pin pediang ni dekat jing doai pin hi ka kamba ke jong blai ke in ke jong fi in doai ngin kaprep in kmat hallelujah try doai ni ka porum dari kon gi jom try bang ngay ma ai gi ke jing em ke batmai ma ai gi ko kan rat try ta ka lenti ke batmai men pin yang pat ki men ai gi ko kan rat try ya ka ta ka bor bikin la ban ya nang ni shakmat lagi snow ko bagila pangchar ta ka jing em ke jong ki snow ko bagila sha tu lut ta ki jat jong ki ta ki tayar jong ki try ke bakim la asuk ki snow bla sa ajo Dari dok mentaga seni kedua yang agak tertengah jong Jisu. Jisu un IV dah kebat tmai, un IV kata kecat kebat tmai ke brand new jingem na dok mentaga seni jingem shisha ke ba kat ke jingem. Ke dap dah ke jing sup dah ke jing kemen pada ke bor
ya ba pila ban ya na do mendagas ni shisha kom ong katin jule pin her kitap neng kom ki pugni pin mare finam small tight fin ya finam small white tat na do mendagas ni try ban chat bor fi wanam do jinkerman diang you try ban slat fi adwai ka kui fi ka teng jong jisu amen try le kam ba fi rau jidu jinkerman lays pet na le kam ba hai fu do mendagas ni fin sa i give crowd bo bleu ne na mar fila yo i ni juti gi batmai yo ini ka tayar ka batmai Nongkhryiem fi kblishi buat ni saya sampai